Arngut ke hebret kidang jarngai na ka jingjia puluing haka shnong mauba kabalaja haka janmit jong ka shipho tarik kala lengkot arajar apholai. Karbaya ka kemi jong kiteki arngut ke hebret lara ano sya hospital na kamenta ka jingsya sumar. Kiteki arngut ke hebret kentup iwe badang laisnem bad iwe badang sansnem karta. Habaya keren berurang ba shnong ka mauba uba debits imli ulai tu ba kiteki jingjia kalaja ka por kumbah nyoba JAA janmit haka ba kaladon ka jingsawa ka jingpthei ka ba syarkai. Ulai tu ru ba ka simpor kumba shikanta AA ban penlip ya kading bat ongru badai na kajingwan poi kloi ki kali penlip ding lala ban tem ya kading ka balaklang shwa bakan pur sa shiki weipat ki ing ki ba marjan. Ulong ban nakliang ka shnong kan sawat lat ban penyo bailut kesan ya baro kito ki longying ki bala syakta na kate ka jingjia plu ing. Halor kate ka jingjia nakliang ki pulit menta kidang penlong ya ka jing tokit ka ba banya. Nin janmiet nganak wan jingwan mo. Masun wan jingwan ngi asngoba dan bepu iya sekali shnong jangi mo. Tingaru on be sini katang ken. Da on be sini katang kedik pot new beji new lala. Mo kading galak klang bha. Kejing thai ki sundar ki bala bon sin. Ti ni kum ri pai ba ngi na su ki ngintor hajan. Ka si guntar ka bampor namar ka phila tip hi ki surak di baret. Kindawan ki fire brigade ki di bahe namar ta daong ko an kerpat gini ki consultancy department ki baper mo ada kila bikin buki alternate kan kum ki bolero ki baret kendal ada ki on kloy sekali snong jingi da ki baret nang ba ki ngak ngai ban da ki men sem e mo la ingot ki kalain kani ka thang la ingot men don bok ka ring kloy jong ka fire brigade fire service ki police department ki badan menen ki bayarap ni ka jingjia kan namar ki ong te ki ong mo tang ba kidang don kini ki forcenik department mo ki bawan check la ki dang dei ki met yam breu ne ki met yap so ne ti pala i batai ndei kidan ga jingja jing ki argut ki khna boi sen rang boi kan thei balong mizing kam dei kata ilong kemi ki la ras hospital kemi jing ti khulung kai hospital ha kepatu dan nen dan lam ngi hajrong 20 dan sankan rat na sankan rat laikan rat gidan hapo arkan rat gidi balik tre sabar kim dan ngi hiye kidi gibri budang kari kisnong himo tong ba akum hagito gi porte nimla banle e mangiru kum reu simet te fintur ba kading temlong mo marta kada kidan gi bagi the ya the e ngi penbek ti gi pipe jaki fire brigade e bane rap lang gen mo along kum fire work men sifang tharai ngin hap wat lat ban penio compensation ni gini gibri mo kibla inglut kibamdan e issue ti lada ka sarkar mo dan kata ka compensate namta gini gibrio tinga tharai kabhala la kiyo compensation ni kini inwat kila kelinti un pinyo yeki di khasi ho kerteng ri kong ermon ong kandri